Khleh pi paro at nga pediang sinopai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Katkum ke khubor palapalai da North East live channel menden ka singi ublay ka khatlai tlik urisaw 8,000 arphosaw lengba ka homepage jongka layo jingtem bahakawai na ki jingdia bam shampoi perkhat ladon Haduh kumba phraphungut ki Briew ki bala Ķempang Kynsan hadin bakila thet bat ya bam ya Chana ba Khleh na kinong terwadi Chana hakapor bakidang ya shong pekai ya ka jingi le kai football hapo chenangre stadium ka badon hakashnong adogre ka bahapa pok adogre CNRD block jongka North Garo Hills district jongka jala Meghalaya ka talong khobor ka yatho ba yakini baro phraphungut ki bala Ķempang Kynsan na ka jingi bam shana Khleh la pankit no marmari ki shapok adogre Primary Health Center ban yo jingerap na kinong sumar but nakini ki phraphungut don Haduh ndungut ki bala kham Shitom jor ya ki bala hapan penkan dia no shakiwai pat ki jaka sumar ki bakham biang ki badon hapo kolpara bat nongba Guwahati katolong khobor ka yatho ba bon na kini ki bala Ķempang nagri ka jingya bam Chana Khleh ki la light no na ka jingma hadin bakili yo dawai bat jing sumar na po ka PHC bat la lap bakim lele show light no tangki tai kin ringut ki badang don manta hapo ka jing sumar jong ki doctor katolong khobor ka yatho ro ba ya usample jong uni Chana Khleh bakiya bam ki bor break mi jong katnar ka sorkar jala ke shim bat pha no shapo kanong ba shalong ban test haki laboratory bat ban le ya kabran kam khanang ban tip ya ka jing shisha la utai ushana bakiya bam udai ne em ubalong bi hakajo kopor ki bor sansha district jong North Garo Hills district ke thong da ka kanhun tokit ban palong ya ka jing tokit ka bamnia halor kani ka jing dia ban menta kidang up ya ka report na ka laboratory but test ya sample jong ushana Khleh bade ka inquiry report halor kani ka jingdia khanang ban lap ban tip ya ka jing shisha baro Parolok Khleh shibon ya kapor jong pisno ba what Khleh ban like share comments but kumjoro ban subscribe ya ka YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video